Kajingnya beteng ban sapriang jong kajing pang covid khat khandai hapo ke jila bad ke distrik hi barokowai. Kalapen artatin bad pen perkhat bad boru ya kajing kili ki babon. Wadi ki samlai le kai hapo ke West Kasil district. Bahato tangna benta kani kajing pang kum ki samlai le kai kin shudu no bad klet no ya kasap ka talen ke bagidon. Halor kani ke benta habak pen kan mau ki snam bad ki benai balala. Amla ban len baka West Kasil district kedai ke Waini ki district ke bagi pajba ki ej bah ki kamile kai sports la kalong ki jingle kai cricket badminton basketball siat khnam khamtam ki jingle kai football ki bala ju sakhi apo ke West Kasil district ki la don shibun ki tournament ni le kai football ki ba he bat ki bala pau apo ke jela ha ka ba om tang ki club na po ka than henry wat ki club ki ba he apo ke jela ki juwan man isim benta ka ba kum ki te ki limpung ile kai football apo ka than bat kani ke jingla jung ki snong bat ki sport club ban penya ki limpung ile kai football ki ba he kalalong rukum kawen ki lad yo kam yo jam ki babon la kalong ki snong ka thau ya ka sport club bat kum ju ki rang ile kai henry haba sakhi ki ni ki sau bat san banai ka jingpang khlam covid khat khandai kala sapriang stat bha bat kelawan ra si sha ki jingdu nong ka bakraw ki riu e sport la kalong ki nong penya ki nong ile kai bat kum ju ki pajba ka HNN halor kani ka khubor kala yo ru ban yakran bat ki katu kan ningot ki rang ile kai bapaw no West Kasil district bat menta tungin ya ngap ka ena kaliang jongki kidan ban ong nakaliang ka jongi ta katno ka jing snodial bat katno ka jing du non ka bakraw ba na ka daw jom ni u klam ta nrei ki barok ta kumba ka sarkar kala pha ngi ta ni hab ban accept ni hab ban priang ta ki barok kumba kala ta ta ni hab ban yai sat bat ngin sa stom ru teman ta ban ningkong ta ngin bu sa ka jing ko jing khia i ka ba khamat ru liang ka jonga ta yikini ki barok ta haba nadu dang rit ngila im da kan ngila longumba khiu ja jungi ude unit de kan ka kam ta mo ta haba ka sarkar kam sa su kala khan do ki barok ta mat se bangin su walk out saying bat ngin su charge tom hi haba ban le samadan se yuru ngibyo su te ki barok ngila du lut nginap si ai charge tom hi nakaliang ka jonga simet hi kita ta kadon hi ka jing kita mo nrei ba ngin le samadan ru ngibyo su te ngin le ban walk out hangnur ngimyo su te nrei stang haying hi ngiyo ban walk out kendiat kat bangi la kat bangi don jaka te ka jing kta ka performance ru namar ka per namar lada ngiyo haka ground kat no ka ngiyo ban mare ngiyo ban le lut ki barok nrei haying pat nrei tang ki walk out hi nrei dak moi te ngimla su iru ngi imja da kan hi ngi yarap haying hasem ru da kan hi ka jing im jungi ru ngila im be dakan hi nalu bangi dangrit nga skwa ban kentu ngakwa ban kerpat ba kumbai kiwe ru pila ailat lang te nakaliak ka jongi ru abangi belang ngi im dakan te sngop haban yarap lang ailat lang yang ru kumba pila ailat lang kiwe Kini kibina di bangi rasange no kare football te ni haban susong ba chejing bat ni haban trei ki kam jong la jong hi ni hapan yarap sayeng ni hapan trei ki lengkha ki kalian ka jong la kentu kerpat ka sokar la dalong ko bala te sobaban thawlat thong ti no bangin yo la kai no bat ngir ku player ni klub ban bu ti ki kendon ko ba sokar kala bu Shushu ka jing jurip jong ka HNN tang hasor nong ston kani ka jing pen sange no e kamile kai tang namar ka jingwan uni kunyang jimpang kelawan rai ke jing du nong ke bakraw om tang nak bentai ki rang bat ki thele kai nre wat ki dukan sport bat ki wei ya ki dukan ki baya don bentalang ha bai de bat ka ne ka tournament ka sport bon makiru ki ut ba kila kimya shu ki tiar gitar namar ba ka jinglong joka pathe ka ba menta namar gidan ki dukan ki bani jupunan kami ki dak bang sim ki tiar gitar menta la fakot be namar ba hamla ban sim na ki dukan ngem la parlong pala ban penong tournament teng milin tiba bat kenturu pajba bakane ka klam covid-19 kat pandemi ngi ba po ga jala jungi gadang jor war po ga district ro po West Kasil hila rang jor mantang ila don hado ki badong aktif dilan hado sa pulai ngot ngimpat tip sabat sawan pengen ile kat bala ban buram ban bot ya ki protokol la ne te kendon di bak sarkar pengkat bekas tenar ka ko ki kia ki penbet
mata kajingia trailang kijongi pajba atai ngila ban ya le persyalan ban penduna ya kajing pustet jong newu COVID-19 ya keju kani kapang ginong kit kam jung kisenjuk ile kai bat ginong hikai ya kajing ile kai football ru kila pen pau sisa kajing sngo diau ka bakrau hendrai kila kentu pad igi samladon sap bawat la kim yolat ban mi shiki madan hendrai ki de ban penlong lan ya lade ban kilan met marwe heki jaka ka bakidon kakateng jonga de ba gusius imli ngabat kumu football sekretari juga Northern District Sport Association barang juga poru ngabat kum presiden juga West Kashil District Cricket Association kajing la kajing i kajonga bat juga association di Purwoi kene kajing wan jong COVID-19 bang cutip mo coronavirus kadon sibun kajing kata bede bat ki tournament ki tingile kai di Babunjai harga parok tournament nakalian ke NDSA ngila ada declare ngila ada right pemerintah nem penting hap tangai ya kijing ngila kai te kalong ka perkara welia kalong ka jing susi la benong ba ngihaban postpone no ya kijing ngila kai na kementah ban penkiu ban pentiu ya katap ka phong jong ikon samla jong kan ka dong tan kijungi nomor ba mentah ka por le kala de ka por ka bangin peniak sai ya tournament na du ka sport division atau ka division rai ta ka jing don jong neu COVID-19 ngi manting ha ban sange ringkat bat ka jing ya sutu jumut na ka NDSA bat na ka district administration ru nomor ba impat la bandran dan ban peniak khmat nomor ba impat dan hadu mentai ya kilat jing da lan ya tahu vaksin dan ni kena dibentar ke ba ban penduna ya ka jing ya lum pa ya lum yu de halor kane ba larangi pek ya player dan hingga kajing slow lihat nama kidan kiba kamai kidet fight nama kaneka tournament ka bagi penlong dapat kio ya kapisah kita fight ka bagi lek kai ni penpau ba ni sutu ye kajing player te ka we kajing lek kai kala dei kum ka exercise ka ba ki penkimat penkisar na ka ba ta ben yo ya kajing ko dikya te wala kataro ni da kentui ki player ba pindai ban sange ka jing practice wala da kadon hakane ka jing khun ane ka jing sange namba ka COVID-19 igar paru ki player ba kini practice lagi jong kini la exercise ni yu kumju roh ba ide ba cricket ingi snow ba bun ni ladu matafnem nadu ka inter school langta segini ki coaching camp ba kiwi ki benta ki ba ni jupenong mana nyam nak kapor abat ki nadu ki knaret hadu ki samla cendang berkentei ni ju promote nama tak kriket apa kan ke district jungi ban ni sungo ban ba kawes ke hiling ni sungo sarong ba nakalian kentei maksimum ki player ki ba mikmat ya ka state ki din po ka district jungi ndai ya menta la syusange no ban ni kmelenti kumba kadu kan nepor kumba armanai lai penai ini lek kan bala ban sanjur biang naga bentaban penlong di praktis di coaching kindiat ka bangilai naga bentai di player namba adalah pli biang ka jingile kai haka ri bar haka state di Purwoi ikerman bakin yo biang ya ka jingile kai ka ba sampiang ka juki taga bakin ini kai malamala ini lek rangimla banile apa online apa madaru ini lek ban online jaga bangin ya kontak lepak kapun banikai ki bakinya praktis lagi jong ging step jinglap jonga jinglap ki player ka jing du nang kalong ba ki player tak la syong haying kindon su ta kapor ban le ki training namar ba adu ka government ru kam sya su ki bakin le ki jaka training te ka jing du nang ki player kalong ba ki player haka jaka bakin nang improve haki development kum haki fitness haki skills kamtam kini ki kena grassroots mo ki under 12 te hajaka bakin nang yo susu ki teknik ban yo jikai nang ki coach maki pat kila duno namar ba kim yo su ban wana ko madan ki duru ya ka jingko jingkia namar ba kila hap syong tang haying ngud ban ong ba haja ka bakin yo ka jing ya ka met ka bakoj bakya ki
kiyo pat ya kajing ya kamet ka bomda syadak khan phan marba bunsin haja ka bakin yo lej no Ramadan haja ka training ki hap syong hayeng te kamet juki pade kala long syong than mor sekta marba kila melin ban lej ki madan ta ka jing du jungki banwan hapo Ramadan ban ai training yaki te suki pade ki klet no yaki tu ki teknik ki skills ba kila yo nang lada ka sarkar ka ailat yaki khna bakin wan hapo training kajing tentu jungi kum ki coach hapo West Coast Hills kalong ba ngingi kloi ban lej ban yarap yaki hanre kajing kalong ba nadu government dai tang hang ne hapo West Coast Hills dai tang hang ne hapo Mekhalia jungi re bro si India dai tang bro hapo ke India re bro kawe ka perthai te kim cha shu te ni haban maintain ya ka social distance nak takadaw ka simjing yang iba ngin khot lane ngin ai kata ka training khna na kalian jungi ko sa po West Hill ngila ai ki jungmut ki khna ba kinle ki kumki core exercise balong light core exercise khantam mi kini khna ritmo imda encourage palat bakin le itu ki exercise balong hivi nafta jungki namar ba kamer jungki keempat syak te nrei tu ki bala kham he ngi ki coach ngi ai ka jing tu ki ba wat lada ka long hakane ka kom ba ngimla ban le chapo madan nrei ngi tu ki pada individually ki de ban le ki exercise khnang ba kamer jungki kan maintain ya ketuka training bang ila ai mensua wat lada kim yo full ru nrei ba lengba kajing le exercise ki simet kaya rab ya